Presiden rangba ke GNC uba sambor miling do ha ke kerwo bala pha ashkilar pathai khubor ula pen pau ke jing sngosi bat sngoyam rem ban phai khmat shi padba hadin bula yo I ke jingle don bor ke jing sha thombor bat pin ibor ki nong shong shnong ke ilaka sutanga bat shnong rim ha ke lai pho tarik ha shwa ka public hearing ula ong baga seng da ka we ka min sim ban lej ai bor ai min sim ye ki parado parasnam hinrei kumbayu tudong besen andangila poi ha umpleng ki pulit kila khang linti ye ki bat ker saudong kumba ki jule ki le no lani komi kita ki nong pentriam bat kila kem yu presiden ringkat ki wi ki no yalam bat ki dekhon hadu kumban riungut bat kila bom latit lathiru ikini ki dekhon kabakham sonsi kalong ba ka sarkar ka haban wanra kerpang daki pulit na po Garo Hills ban kem ki dekhot ke JNC bat ban thombor ki pajba ka ilaka nongkhle bat ilaka sutanga uba sambormi ulabu uru ki jinkli babale ke sarkar ka pha bom pha tiye ki persha public hearing bat ka I VIP treatment pat ki bakrshan mano ba ai bor ki mafia ka Shri Simen ban khlong yu surak ka PWD hadu balakta ek yat ke yang ki patba bat khamtam ki bapang basitom mano ba ai bor ki pulit bani trailang bat ki mafia ka Shri Simen mano ba ai por ki mafia ka Shri Simen ban kawang ma ki bawan sha public hearing hadu ban jot ki kali bat min saw ki patba nakaliang kejonga kumu presiden jongka Jaintia National Council dokumen sim kaba sngosi dokumen sim kabadap dak jing sngo yamram ngawan hakmat jongpi kinong song jongka beri nyeutre bat khamtam ya kinong song jongka Jaintia kaba I kejongi ban ithu shipi ban penpau shipi ki paitba ka ka balajia yangi kinong ilam jongka JNC haden bangi layo I baladon ke jing pen ibor bat ke jing sha thombor jong ki riu paitba nadu kinong song jongka snong rim bat kinong song jongka ilaka sutunga ngi na kaliang ka JNC da ka we ka mensim kata kalong ban ai bor ban ai mensim ya kini ki prado ki prasnam ki jongi ki basha thombor ngila mi na po cleariat ban lek cha kita ki jaka ban ai mensim ya kini ki prado ki prasnam ki jongi henry kumba yu tudong beseng habangi poi ha ka shnong simen mak ka bangi khot ka umplang ki polis kila cross yangi da ki kali ki jongki kumba kila ya kumba kila kumba ngide kita kila no lane ngide kinong pentrim abaki pulit kila ker saudong ya kali ke jongi kila kem ya ki dekhot ki jongi ya bat yangaru kumu presiden bat yu general secretary ya u hadu ndriumut ki dekhot ki jong ka seng kila sha kem bat kila bom kila tit lathi ya kine ki dekhot ke jongi ngidap da kejing sngo si banyo I ya kene kejing long agresif jong ki polis Meghalaya ki bom ken snapshot yang ngi kum kinong ilam seng balang bat kila kem yang ngi kum bakem le no ka henry ka bapen sngo si shushu yang ngi ba ka sarkar jilla ka haban wanra kerpang ya kita ki polis nado na po Garo Hills ban kem yang ngi kinong ilam jong ka JNC bat ban thombor ya kini kinong song jong ka ilaka nongkhle bat jong ka ilaka sutunga habang ka bajah ka to ka sngi yo I baki pulit jong ka distrik ka jongi kilong tangkum kita kinong pen I ba uno ude uta usambor mano badai kita kinong ilam jong ka JNC bat kini ki pulit na po Garo Hill kila kembe jengi rengkat ki tiar siat ki jongki rengkat bakila phongma selede bat ngi penrem jur ya kane ka jingla jong ka police department kibalayo bor na kita kibahalor na market kum habangi persyang bani kran bat kini ki pulit balai pikem yengi halor kono kono rim pikem yengi kishu ong be yengi ngim tip henrengi layo bor na kibahalor shushu habangi pet ya ka ka bajia hapo ka ilka nongkhle ka penpau syai kedar ya ka jinglong jingman jong kane ka sarkar bakane ka sarkar hakadur jong ka development kala kini ya ka jakpo jong ki nongrep ki baju rep haute ulum serman kala kini jubor ya ki jaka ki puta jong ki nong shnong jong ka ilka nongkhle bat ki wepat ki ilka ki bodon ya ki jaka ki jong ki po uni ulum serman bat om tang kata milio iru ba ka sarkar kala penpait kala penpra ya ka jingede ya pedeng ki arteli ki ilka bat kala penmiru ya ka jingye khajia put hapo kin pedeng ki arteli ki ilka kabade ke ilka sutengah bat ka ilka nongkhle kene ke sarkar jilla ke jongi habangi pet ya ke bakal le
kam don shu ya ke jing le rain lene kam don shu ya kata ke jing yetip lem haba kene ke sarkar kala le ki kam thombor ki jongka lengba ke police department bar kita ki mafia om shu habari henry kene ke sarkar kala le kene ki kam habashit habarang ngile i hadukat no ke jinglong agresif jong ki pulit ban khanglat yengi kinong song yengi ki ba persya ya ke sirisimen bar kenihi ke penisai bagani ke sarkar jongi kamde ke sarkar ke bapet ya baro arliang henry kene ke sarkar ke banok siliang ngikwa ru ban bu ke jingkeli ke basai syau home minister obadan buram jongi usar Preston Tensong ngilayo i ba ula kran na kilat pathai kubor ka ba ong ba om tang kinong persya ki badon henry ki don ru ki ba kersyan ya ka Sri Simen ha kata kasla ka ba ar ka jongu henry ke ba ngikwa ban bu jingkeli ya u home minister jongi kalong ba halor kanu ka kendon ba ula pha kem bat upha detain yengi kinong ilam ke JNC na ka benta ban simbenta hagane ka public hearing bat balai ke sarkar jela ka ha ban pha kerpang ya ki pulit napok Garo Hills ban kem yengi kinong ilam ke JNC bat balai ke sarkar ka pha bom pha tit ya kinong kersyan public hearing bat ka airu ya ka VIP treatment lene ya kata ka jing ka jing yeda ka bakerpang bat ka jing treatment ka bakerpang ya kine ki bakersyan mano ba ai bor ki mafia ka Sri Simen ban klong ya usurok jong ka PWD pilayo iling ba ki lat pathai ku bor bakat ba ka sarkar kadang kular ban wanra ya kata ka roy ka par hapo ka snong ka thain ka jongi hapo ka district ka jongi niyo i ba kine ki mafia jong ka Sri Simen kila klong wat ya usurok ubaran kam ya ka jing pen bha pen miat pen ban kine ki mafia jong ka Sri Simen kila klong ya ni usurok ba ka jing kili klong mano ba ai bor ya kini ki mafia ban klong ya ni usurok bat ngile i ba ka jing klong ya ni usurok kala kata ya kinong le kinong wan hakato ka thain ban ngile i ru ba wat ki ba armet ru kimla ban poisuk poisain cha hospital haka jaka bakin yo ban le suk ki hab ban wanra kali da ki be pat ka kali ban pois po ki hospital kini hi ka long ka ka bamla ban pedang Warga jingkeli ka bakrau ngi kwa ban bu ya ka police department khamtam ya home minister bodan buram jongi usar Preston Tensong mano ba ai bor ki pulit banetre bar kini ki mafia jong kene ka Sri Simen ban mano ba ai bor ki ban kawang mau ban penjulor ki kali ki ba thmu ban le ka public hearing ban mano ba ai bor ki ban penmensau ya kini ki mathmu ban le ka public hearing Barka sarkar kam dan kam ban pensyai yengi halor kene namar ngingi tip syai badai UCM dan buram jongi usar Konrad Sangma u deputy CM jongi bolong ru home minister usar Preston Tengsong bat u deputy CM jongi banapo jain cahilu masnya bahalang dahar dei kine kiba ai bor ki pulit bakin long agresif hado kato yengi kiba persya ya ke public hearing Bat ngilayo i lengba ka jing sepriang hakilat pathar kubor lengba ka jinglik jong ka we ka audio clips ka jing ekran phone jong we ubatmu ban lej ka public hearing jong ka Sri Simen ban kersyan kala pau syai lengba ka ne ka audio record ba kala don ka jing tit briu ka ba 1000 8000 shikli da kane ka da kini ki agent ngila ban ong jong ka Sri Simen ki badai ki pradok ki prasnam ki jongi bar ke jingkeli ke bangi kwa banbu ya ka district administration ya ka state government as a whole ke senjam ke bak sarkar kan shim halor ke ne ke jing pendon kam jong ka Sri Simen da ka bor pisah ban yurot ya ka hok jong kinong persya bat ban pensengap jar ya ka sur ke jongi kinong persya upai ba ude ban syai ya ka jing tmu jong ka NPP ke bayalam ya ka sarkar kene ke parti ke kwa kang ban ke maispa nambo Jainte Hills bat penklaim ya ke parti jongka bat kam selia shu wat ban thom da ke bor tang ban ke maispa bat kene ke sarkar kam de ban klet balada upai ba uyelong kawe kam don jing yengi bengin penklem bat ya ke sarkar ngilayo i ke jing je ki we ki state jong ke India ke jongi bat shaki we pat kiri le dangi don ya ke jing eteli Bar ke kubor ke bangi kwa ban pha syaki MLA ki MDC jong ke rilum jantia.
Balai pilong tang kinyang kongu jong kene ke sarkar ke bala elam da ke NPP. Pikhen koridor ya ke parti ke jong pi. Ban yengi upai ba ubala pengkub bor ye pi ban longkum kita kinong ya sai ain lene kum kita kinong mikmat. But haka jing sngotu ke jonga kumunong elam jong ke JNC baka dau ke ba pelong. Ya kini kinong mikmat ke jongi bakin nom ken snap yengi ki ken bangi de baki ken bet baki nong jantia ki de ki briu ki babet pisa lene bangi bet ya kata kasbai ke rupa pat ki ong kamat ya jot kamat ya yap shato nama randa la poi ke election ngin sa aya ki da ke pisa bat kin saklet ya kine ki ai baro baka kubar ke basyang ku ban pha sha ke sarkar ba upai ba ula ban klet ya kene ke ai ke bala ngila syakmat ha kene ke public hearing ba pila kem yengi pila pensengap jare ke sur ke jongi pila yurot yengi upai ba ulak ban kelet hendai ke JNC dalele kanum la ban kelet ya ke ke ba ke sarkar kala le ben le kho yengi bat ngi kum ke JNC ngin ya pen ken mau ya upai ba ya ke ba ke ne ke sarkar kala le don bor yengi kum kinong song snong jong ke resign tia bat khamtam jong ke East Jaintia Hill district. Bat kene ke jingle jong ke sarkar jela kamde shutang ke kam thombor handai kene ke jingle jong ke sarkar jela kala pengkhen ya ke riti terekam jong ka ri India ke jongi leneng la ban ong ya ka constitution jong ke ri India but ngikwa ruban ong sya ke sarkar bangila yoi ya kirkom terekam jong kene ke sarkar kumno ka persyang ban pendon kam da kata ka bor ka jongka ban yuro ya ka hok jong pai ba handrengi kum ka JNC nginum sengap jar ngin setu kilat kilenti kumno bangin yekhun kumno bangin yeksar na ka benta ka hok ka jongi hawa ngi yo i ba kilat don ka kubor ka bami syakilat pathai kubor ka ba ong ba yaj bet ka public hearing jong ka Shri Simen Henry ke JNC hi kamla ban priang ya kene ke jingkam baka public hearing kalong kabayat bet nama tang kinong kersyan ki badon ha kene ke public hearing yingi kinong persya ngila sya yurat bat ni kum ke JNC ngimshim baka ke baja kede ke jing sya rem ke jongi lene jong ki nong song snong ki ba persya ya kene ke Shri Simen Henry ngishim ya kene ke jingla jong ke sarkar kede ke jing yurat bat ke jing pensengap jar jubor ya ke hok bat ya ke sur ke jongi kirit kiria bat namar ke jing syarem kadai ke jing kutno jong ke jing ile hendai ke JNC ke shim baka jing thombor jong ke sarkar yangi kum kinong ilam jong ke seng bat ikipait ba bat ikiwepat ke seng bahalang kane kandai ke jing sedang jong ke jing ile ke jongi ba kumno ngin ile bat kane ke sarkar mentang ile yo jing seneng shibun na kane ke sarkar ngila tip ba kumno kane ke sarkar ke terekam bat ngikum ke JNC ngin sa yekhi kat kibor kibadon kat kilat kibasya yang ingin sa persyang ban wat kilat kilentina keleng saudong ban pensngeu ban dawa ya ka hok ke jongi bat kipai ba kimdai ban sya elam bakla hakasur ke banang nei nang tai ke ba persyang ban penpai penperai ke jingi teli apa dengan ke JNC bat kiwe ki seng bahalang apa dengan ke JNC bat ke ilka setengah bat kinong song snong jong ke ilka nong kli ngingi keren da ke basyai banginum song klikti nginom kan randin kata pidang lek ben ngingi kata pidang sempat pidang tiet ngingi kata ke mensem ke jongi kadang rehem bat dalele pinumla ban pensengap jar bat pinumla ban pelip ya kene ke ding ke bala me ha ka donut ha ka mensem ke jongi kum ki sipai jong ke JNC bat kum kinong ilam jong ke JNC da kene ke kubor na kuat ban pha sepi kinong song snong jong ka briu nyu tre ba pimdai banduk mensem ke JNC kan yang scam habaro kini kisngi ki banangwan kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jela ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin bnaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hangta kadon ka air quality monitor ka balapin pau ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinre ka jingmi jabo ka ya pher
Dena kata kadau kini arteli ki jela menta ki sedang pen kreak bentau ya ke joint action plan.